Kadudashan Kendra Shillong kapriang supai pisha kini ketup kebor jini mentaga janmit asyamnya sedang nyepet chua yakimat kiba kungsan. Kentu Menteri Rang Ba'du Kariu Narendra Modi ban penrong yaka yoga ha kajing im ka baman lakasngi. Beliau sembut Menteri Rang Ba' ka Jalau Basnyo Balang Dhar yaka vocational course ha ka subject agriculture ha North Liberty Higher Secondary School Jowai. Kiri ka perthai ki pensngap ya ke ai ba ka India ka dan ban ong. Namar ka jingkiu jong ka nam jong ka ha kini kindiat snem ong menteri ka tanat ki kamyadari Rajnath Singh. Bat yai peteng ka Indian Coast Guard ban ai jingerap hadin ka jinging shop jong ka eryong biparjoy. Ki khubar ki babnya. Menteri Rang Ba'du jong ka Riu Narendra Modi Menta ka singiu lo ong ba unsay menta ha ka International Day of Yoga program ha ka headquarter jong ka United Nations ha New York ha ka artway tarik mentaw benai. Ha ba ajing kren syakari ha ka man ki bat program ling ba ka Akashvani. Umodi ulo ong ba ka don ka jingshit rehem ha ki briu ban yo ban rakhe ya ka yok de. Ulo ong ba ka mat jong ka jing rakhe ya ka yok de mentaw snem kalong yok for Vasudhaiva Kutumbakam kata kalong ka jing bha ya baro ha ka jinglong ka wei ka perthai bat kawai kalong yeng kalong sem lani one world one family. Ulo ong ruba kani kan wanra ya kamansim jong ka jingle yoga ka bapenyatli. Mentau senam ru ensa penlong ya bundli ki program ki bayday bat ka yog ha ki benta baper. संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय यूएन में होने वाले योग दिवस कार्यक्रम में शामिल होने का अवसर मिलेगा। मैं देख रहा हूं कि सोशल मीडिया पर भी योग दिवस को लेकर गजब का उत्साह दिख रहा है। साथियों, मेरा आप सभी से आग्रह है कि आप योग को अपने जीवन में जरूर अपनाएं, इसे अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। अगर अब भी आप योग से नहीं जुड़े हैं तो आने वाली 21 जून इस संकल्प के लिए बहुत बेहतरीन मौका है। Usimbut Menteri Rang Ba' ka Jala Oba Snyo Balangdar. Hinin kasngi ulaple ya ka jingpule vocational course jongka agriculture ha North Liberty Higher Secondary School Jowai. Lapenlong ya ka jingpule ya ka ne ka jingpule ha ka sngi belapin ke buram ya ki kena school ki belapas ha ka class 12 arts but science. Bat kumjuru ya ki tu ki belapas ha ka class 10. I principal jong ka ne ka school iba Richard Uria ilayatu ba ka ne ka jingpule vocational course ha ka subject agriculture. Kalong banhikai ya ki kena ya ka jingdon kam ka bakongsan ha ka rep karyang. Ha ba ajing kren ha ka jingilang kumukongsan uba snyo balangdar ulayaro ya ki nong penyat school. Nadu ya i principal bat ki nong hikai ki belashim ya ka ne ka sinjam. Ula kinturu ya ki kena puli ba ki day bandon ka jingsngo ka baslur ba kindang yo shushu ya shibun ki a ha ka lawe ka banwan. Bat ka ni kalong tangkum ka jingsdang jong ka jingjob ha ka jingim ka jongki. Kita tahu ke challenge that are facing us the whole society in the whole world, in the whole country. Hagi apa urusan di house na mudahlah kita menuju kemana kita sekolah ini. Upasi bi itu usuk ke kaum yang sangat hikmat. Hanya si orang yang hari dia nanti ke kaum ini hakat kemudian bos kuah wanjir cunda depan udunai kerja. Menteri Katanat ki Kamyadari jong ka India Rajnath Singh ulo ong ba ka nam jong ka India ha ka perthai kala nangkiu ha kini ki kindiat snem menta bat kiri ka perthai ki lasdang ban pinsngap ha ya ka ha ba ajing kren ha ka jingelang ban pinkup buram ya ki tu ki blapas ya ka UPSC Civil Services exam ha Lucknow menta kasni uniu menteri ula pinpau ba ka India baroi papar kam daishu ka badan tang ha ka jingpho sniu Henry kabla urlong shisha hapo jong ka jingelam barat ba jong Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi. Ula banjuru ba kari ka baklan bor kum ka United States kapen kre ban pediang ya Menteri Rang Ba'du ka India ban don ya ka jingya kren bat ka jingya pliu jingmut bat ki nong thok khubor ban kren chapang ki khana jingjob jong ka ne kari India. Ula ong ru ba kini ki he officer ki badang depas ya ka civil service ki don ka benta ka bakraw ba ban tei ya kari.
Menteri rang badu kari ula penpau ya ka jing sngo kemen. Namar ka jing yok pediang ya shibun ki kubor ki basngu tanat ha kaliang ki kamile kai sport ke India mentau benai. Ula ong ba ka kinhun yele kai ke India kalara ya ka buram jong kari. Hadin ka jing job ya ka Women's Junior Asia Cup ha ka sien ka beningkong. Ka kinhun yele kai ki shenrang ha ka jing yele kai hockey kalayo ya ka nam job ha ka Junior Asia Cup. Ka kinhun jong ka junior team jong kari kalala ru ban yele kai bha ha ka Junior Shooting World Cup bat yo ya ka kerdan ka beningkong ha ka ka limpung. Na pedeng baro ki tak maksiar ha ka ni ka limpung arpau na kisispa ki na India. Lapen long ru ya ka Asian Under 20 Athletics Championship mentau benai bat ke India kalawan ha ka kerdan ka basyakli ha ka jingyo khur ya ki takma na pedeng ki saupu santli kiri. Umudi ula ai kuble ya baro ki nong ile akai jong kiri या कि मे की पा जोंकी बट या कि नोंग ही काई किबला त्रिश तमला तिरंगे की शान बढ़ाई है। इसी महीने हमारी मेंस हॉकी टीम ने भी जूनियर एशिया कप जीता है। इसके साथ ही हम इस टूर्नामेंट के इतिहास में सबसे अधिक जीत दर्ज करने वाले टीम भी बन गए हैं। जूनियर शूटिंग वर्ल्ड कप उसमें भी हमारी जूनियर टीम ने भी कमाल कर दिया। भारतीय टीम ने इस टूर्नामेंट में पहला स्थान हासिल किया है। इस टूर्नामेंट में कुल जितने गोल्ड मेडल थे उसमें से 20% अकेले भारत के खाते में आए हैं। का ऑफिस जोंग उ सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस वेस्ट जैंटिया हिल्स हरिंगkat kajing kersan jong ka mi mentudu community social welfare association kila penlong ya kajing pensapriang jingtip sapang kajing ma jong kajing di drok bat ki kam khai breu ya kini kajing lapat ba la penlong hayau theme la thalabo hinin kasni kum shibanta jong ka project jong ka Meghalaya AIDS Control Society under targeted intervention ban kampens ngotu shu ya ka jingma jong ka jingdi drok layo ya ka jingkren na idkhot jong ka MCSWA Sinkon ibala kren chiki pajba kumnu ba ilas dang ningkong bandi drok bat kumnu ilaya kun ban light na kani kabala pinkala ya ka jingim jong i hadu kata-kata kong ya kaniga lengba ka police department lengba ki darbar chnong lengba ki sing go fair ko kermen wo to wa neni chakamat wo u siao tho ya kini ki jing lani ya jing problem yo new drugs ko u chim khia bi ki khnang wo yi wo u tet lakam yo new drugs khnang wo yi wa u funman ya kani ka rejaintia lani ki juai tau yang euro ko wi go like new drugs Baro ki kunhun apo jong ka Indian Coast Guard Headquarters Northwest Region kidang yai beteng ban ai jingarap sha ki jaka ki basha lingshop ha ke eryong biparjoy bat la penlong ya ke jingli wat ya ki lieng ki basha rong ha ke eryong haduriau la pendan kamru da ki jhat ICG ka lingson 03 Donier bat ka ALHM K3 helicopter na ke benta ban pet benya ya ki jaka harut duriau da ka pet baru ya ki kat lieng ha oka vadinar jakau bat mandavi ban pet yo don kinu ki jingjulor hadin ka jingsha lingshop ha ke eryong biparjoy ha ka chukos mentapat ngipet ya ka jinglong jingman ka sunbereng ha shalong kajing shet kalong R4R 0.2 degree Celsius bat kajing kriat kalong katnyo 0.pra degree Celsius kajing sngam kahaw kalong kandai puway na kasispa akpor men step bat prapulay na kasispa akpor janmit kajing hap slap kalong 100.2 mm kandon kajing hap slap ka bamlumala hakibabun ki jaka haswa bangin pinkot ngipet biang saisen yakimat kibakongsan Kintu Menteri Rang Badu Kariu Narendra Modi ban penrung ya ka yoga ha ka jing im ka baman lakasngi Beliau sembut Menteri Rang Ba ke Jalau Ba Snyo Balang Dhar ya ka vocational course ha ka subject agriculture ha North Liberty Higher Secondary School Joai Kiri ka pertai ki pensngap ya ke ba ke India ka dan ban ong namar ka jingkiu jong ka nam jong ka ha kini ki kindiat snem ong Menteri Kitnat Kamyadari Urajnath Singh Bat yai beteng ka Indian Coast Guard ban ai jingerap hadin ka jingling shop jong ka eryong biparjo Te perlo ka tuing la poisha ka bakot jong ka ni ka tup kebor jong imenta ka janmit hadu bersama bat pila syai ka sngi kublei pi baro